apa yo. That's why. Hila ban challenge bat nga. Kap tu lob jong fi bat jonga apa bengkel tu lob kapoy kan no. Bat apa kasih kapoy kan no. Challenge bat nga stut. Mando bakwa ban challenge pelat apa YouTube, pelat apa YouTube. Mando bakwa ban challenge bat nga si fi da kador la da pila. Ban challenge bat nga pihak ban siu extra ya ka pisa jong fi ada pimla ban siu extra ya ka pisa jong fi apa sajil forever ngating anang pelai da pin pan map sa kanuno nang pelai nga ka mesim jong nga ka mesim ksud ka mesim ksud mesim jong ka mesim ksud mano bala ban jay challenge bat nga mano bala ban challenge bat nga pa bakin kem nga bat pihak ban siu yang ada kador ngan siu fi da kador kumbo samla jong nga lokula jong nga mano gi bakren ben ya fi ngan siu fi da kaspa da ka pau pat mangarung ada lupa ya kaspa ya ka pau mano bala ban challenge bat nga stud uhen men jong nga ulen lupa ki bat ki kali ngan wan si silong ngan lid da ka bat jong hen men ngan lid da ka super bat jong hen men da ki BMW jong hen men ta mano bala ban challenge bat nga ko ya nga pakam yang stut pak ban kem yang stut kita ki polis ban kem